ia roi try saya sin pat ngai ku play pi baro ha kerteng ke badan bor ka jong try te ha ni ke video ngakwa ban keli jingkylli nap teng jong pi baro kat ki bala ban yo i ke ni ke video te pi la ban ai ke jubab jong pi ha po ki comment box bat ngan sa ai pat mangai ke jubab ke badai hadin san sngi ai te don ka tu ka ne ki bangala ya thu i ke ni ke jubab te na ka bentai ki bam pat tep pi la ban jubab te ni pet nap deng jong pi kat nu ngut pi sngo thu i ke jubab ka badai te ke jubab kam de ke ba e ke de ke ba su ba te han rei ni pet kat nu ngi sngo thu khnang ba ki bom sngo thu phin dup sngo thu ru te hato ka jing i ka ba phin i ya oblei lani yo tungai ka tanga jong pi lani ki mi ki pa jong pi lani ki khon lani ki parlong lani ki paramarjan pat gumta ter hato kata ke jing i kadai ban buri ne kadai ban penpau namar ki don ki brio ki ba i bha tang ba ki buri pat ya kata ke jing i ki don pat ki ba i bha ki da penpau pat ba ya kata ke jing i te ai ko ke jubab ka ba phis ngau dei ban penpau ne dei ban nom penpau tu ble ke juk su yo ban kur khui pi lak baro ya roi trai